Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kalong kajing penduk mensia miki khana ki badan ki sap yelek kai bakerpang bakin sha dawa pisa kala hala ka jong ka sunjuk yelek kai hadin bakila yo ya ka baibam ne ka scholarship ne ka tanat yelek kai jong ka sorkar jala lingba ka jing la ka jong ki ban pen pau ka jing tebet haki lumpung yelek kai ba pher kani kalwan ja haki khana yelek kai karate hapo kalama jong ka Meghalaya State Karate Do Federation bat kumju ki baju yelek kai haka kickboxing haka bakila hab banet ujor sendan shaka shlam trikam jong ka tanat yelek kai Jongka sorkar jala, lembat ke Meghalaya State Olympic Association persya ayu uba Doni Rafael Rani, ubalong unong yalam ketika sunjuk yalekai ke badang syupau perthai thamai. Ki kemi jongki khana yalekai ke bekentup ya kong Jessica Bla, kong Sylvia Dekar, kong Kienong Klau, bat kong Bi Karbitai, kila penpau ya kejing sengo dia mensiam ketika sunjuk yalekai jongka MSKDF, kaladawa pisa nipan percentage naki khana. Uba Doni uladawaru naki khana bakin hab ai 10%, nakashispa jongka khusnam pisa cash award barsasan spa tingka naga scholarship bagi khana ki juyo naga sorkar jala lingba katanat ya lekai kila keno baka tiga shlam aji hikai ke MSKDF ha ujimang mata usnam kala pha ki khana banlet shaderadun nak benta ka All India KIO National Karate Championship hendai kila keno bahagani kalumpung shimladan satya ka kerdan yakhun jongka sub junior kila keno baka tiga senjuk kala shupen long coach dak ba klempat pas Hendai ka ditang kanong tray asya. Nalor kata ke MSKDF, kalasyu ay sernat thok da kata kemarupa, ya uwe ukhna ubala syarem hade radun. Mikpa, kena kebeza kai sports mo, iwan handi da kemisim ke baslo kia hado patkata. Ti ditang maniru di badan mereka kata komplain, hendai kita pun gitu, tanpa kimpat yo Allah dan iwan langshan. Ti Ngila ketok kesikiru, show director, assistant director, working president jongka MSOE, general secretary jongka sports no. Ti kali ko komplain kalau sapang kecing de ya ka jong kini kon jong ni ba ini ba doni rani. Ti mana kane I khot kini kon jong ni ba ni de ka sata support daradun men kadang kecing de ka ho upra handai ba chho tare upra ni jong mata usni. Ti ila pha ini kata flyer kata notice ti hak kata notice ni yo I ba mdan kata sub junior category ki kon juni ki dang red ti hak ka sub junior category tingi ila on kamdan sa kata category jong ki sub junior ti hre ni de kera ni isi hi on nimde ban patai sta nimde ban talan kadon ila tip na I ti kidon ki wei pa ki ni ki pa jong ki wei pa ki na ki phone Ndai kajuk ka apply iyo. Ti kata ke meeting na sanya mo utau no yana tingi le chata support da radun. Ti ka school ru ina lipang shuti ti na school ru ila ai da kata jing kemen da kata jing sanya tingi na elen. Ti kumangale ngapha da ka train mo ngapha da flight na mapa ikim ita ipor ma ti na de shwa ke exam. Ti dalam poista sedera dun, yo cipte ba kamdan kata kajinya kai te sub junior category. Kami sim juni ki kami pa kalong ko bala tung do so. Katno ka kata ini mi pa na hindi kami ko pisa. Kata ya ka por ki kena. Kata ya ka psychology juni kena no. Ti ngi om stage sport dera dun ni la le control yi ti no penyak ki om kam de ko pop juni. Kadi ko pop jong utah balik pa Labal ada yo I kan tes bom idon. Ti kum kini ki AP ti kidon sekwe ko kini ki parents ki atho ena ba ki on long meeting ban si 4% na ka award ki kena ki yo na gani but some percent man upanan na kata scholarship. Ti terkat ki ba Keren jong kini ti ki atho ena ki on ba kadang kecing tak kaya jom kickboxing ha support dia radun mo man ha patuswa jom banai untuk kia len kena ti udon we kena mo perteng tok penyo nam uta penyo nam lu dalam job sata dia radun kia thu kini ki be ne nam ti ren na lawan sane pade bakia de jingmot na thanai ti uta yo ya ka certificate jom silver ti kini kilong ki bangi kun ki keme ki pangim snotan na da kena urem ai urem umat nang kali pak na kata kajing ram jom umo undang song thu kumno bo undang hikai su
Hari bantu let talk kumne kalau ko bangi ya nam maklai ki kun jungi nada uram ai uram nada ujok ta ai ujok hakni habai dei bakani fil abatai ba fil ale chaka office jong directed sports but MSUE kai ke jungkular ka ba fio na kini ki arli kamtam na ka MSUE ban kumjuro na ka sports tinggi kina ada ban ai chapo directorate of sports ba chapo MSUE kila om yang ni ba kinsa shim action te kala kiru shim action kemut kalau kau bit ya kiru kan kemut ba kiru kidot bentalang kan so to am namar mata ka jingkia ka jingshon ka jong kibi pa ki ba na ban mata isu teba namar kami kam kata tang ya ka plating ka kata ya kena ka kata ya ka well being jong ki kena ki ya serum seneng ning ki kimi pa ka lungi yo ite ba ka kata ya ki na wat phai na ta na da khar ki parlok ki paramarjan apa ki be school lang ki keli ki job na kuno bi le kata te kai ka jupa ka bangi ngin ai ke kiberikin orang bangi talk em dia tangkan ni population pun Kerteng jo ngaru ka di Jessica bla te ngaru ngamat kita ki cui ki siam ki bai ong doktor Henry ngala lekran ni ya kata ka jingpha jong i kita ki khana sha kata ka bai le kai te i ong yang ba hakakot ku bor tho ban pha yalam ka bajok len khan mudai kata ka bajok len khan mudai ka hapo ka kot ku bor tho ban kan long tangkum ka as a team manager bakan le hande indala poi sathi ki pen long coach ya ka tenga kham tip e ya kata hoi dada ka dei makada ka bahayeng jongar undeng ngam tip e ya kata kumno ka yo certificate thok kumno shina certificate ya ka bakan la ban long coach ru ya kata ngam tip shisha te dang step i don ba phone yang abo ong kitip ne em ka tu ba hep kan si jong phi kalong ko chi ki khun jong phi sate nga shu kan det hang ta te nga pen i ga ta ri ik pa mo ong nga pe ini para jong phi te ik pa ir ki namar ba pli mo iru im tip e mangir im tip e te da hadian ban ka don bat ka profi kisen ki marjan yang nga tan ga certificate pai pa kan dia certificate kisen gi marjan yang a te ka jingshna jong ka certificate ru ngam tip hok la dang ade bahyeng ru ngam tip mano ba pen shnai kan ka certificate coach jong ka ru ngam tip ne tip ka shna la de ru ngam tip ya kata te mat sen yo e kan ne ngale cheyong sa doni ngong ngaya kendu i habar i dang khajan ba ikong anita ilok jong i te ngong sa ngalong ban ya kren ba phi ong long ali rung hayeng dang ilalung hayeng ila kren ba ita isa doni nga kumdo sar phile pen long coach da ka bampat dei ka khna sport persen du kam de ka dei tang ka asha bat ngatip ba ka dei tang ka asha bat ba ko ong ba ngat dei kum ka NGO ka dei ka senglong kemir hasnong tip tang ba kum tahi ba ka dei ka ta ka NGO bat ka senglong kemir nak snong maderting te ngaong ye isa kumta ngaong long sa mo sa ba pin pen long coach da ka ba klempat puli ka klempat le exam ye ka coach karate ru isar irki isa doni nang tang ning pong irki ong em kam long kam dei kumta te ndang ala pen i kan ni kan ya kan ni te ong hana o bang pen long tang hana bakin hap ai ki kata scholarship hang ni ngapen remjur ye ka Lorenza bakam dei kan bakan kwa ya ke ka bamdei hok ka jongka na markar ka di ka kena puli bamdei ka kena ka badang bi katip ya ka scholarship by ka scholarship ki ai na banta ukna shimet bong yo ban pendon kamya lagi ndrei kum ka Lorenza kamdei dan ban pan ban diman na ki kena bakin hap ai ya kata ka san spa man la ubenai na ka scholarship plus ka bai benai ka bangi hap si man la ubenai te sakawai ru nga don len man tentu yaki parents mo ki bapa le kai ki kun bakin sha bakin so thu ya ka ai ka baki de ban ai yaki bat ya ka ai ka baki kim de ban ai nang ta dap artayo lai tayo te don ki parents bapli ki ba ikot meeting ikot kata ka meeting iong ba
kata ka meeting ka papenlong iong bangi hapsiu ya kata ka 10% naga cash award jong ikana bat sanspa tingka naga scholarship jong ikana te kabayo awards ningkong te de ikun jonga bat na badarting don hi amadarting arlaingut te ngabat ya kata ka jingpan jong i kata ka cash award dang ningkong ngoonga lada impan ru kadeyan hi ban buron nama kikun jong i kila iyo ya kata ka namo lembaga jinghikai jong i long ngamdok kata than ya kata mo ba ide nga ai ya kata ka 10% mga daong ya isa ni ko sa ngampat yo ban le say namat ki ada ka cash te ap si tayo artayo ti om to Ndre dalayat kisi kipon ang katapan dalayat kita kisi kita yo kibanay hadian kat tu kat nipor pat ikot meeting ya ki parents te kata ka meeting nga kanlet te ka bapenlong meeting ki bakot ya kata ka meeting de ikong Anita Sangtiam bat ka bajok len kan budai ki penlong ya kata ka meeting hapo jong kahyeng jong ita isa pencai te ki pajan jong ki balek ki ong baha kata ka meeting bala ong iki parents baru khot bansiu ya kata ka san parsis ya kata ka scholarship jong ki khana san spa man ubnai te don na ki parents jong iba ki baduk ki bateng bagin tha le kai ki khun ki haban ba da karam te na lor kata ka 10% ka ba ilapan menta ipan so na ki khana ya kata ka scholarship ka bakam dei hok ba inyo namar ka scholarship bat ka cash award upon rat uai na banta ki khna bakin yo ban kersyan daladi ya ladi hendrai menta kum ka lorenza ka ba penlong ya kata ka meeting nasmo kala baklajur ba kapan ya kanika ka awards ka bikikan man na ubnay bakin ai sya ki san spa na ka scholarship man ubnay plus ki parent habaki pha ikon bakin le training ha school jongki isiu san spa shi banai kun jamaru bashan scam le yele ka hi podere dum bacha podel hi kashmir te south le ka way pat post level te ngali punch le pan tak certificate la de le kai la yo ik tak certificate la de yo na te na chaka le kai te ki pha ka tak se ki on ra lot ya kan ki original certificate bangin pelle award dan apply scholarship te na barok khat ki mi ki pam de tan na na barok khat ki pha on ra lot te hadir mela de apply ki tak scholarship ya ki tak award ki amon shim na kan certificate ki pha group te ngabar ngala le shim dale shim pat ya ki tak national certificate south li janga hadu mutara ki ma shuda na kai gada ngam tibre sar dikin ngam aino ma ka certificate national ki ni undan ne yo ka paisa bhai ne ka paisa maram ne ka paisa sinteng amin sawat ki tang dum kan paisa no haba ngasa mit ne de ka de bin pai ne ngam em me kata ta sakli ka unta da hadu muntara ngam ne de ba kan paisa sta te ngathrai ba ki ele no ngam tipsho hadu muntara khon jam padi ore ta certificate national desi yo kadi ya kata yo ba fikram ai kata ka 10% na ka scholarship lani ka pula sare kata yo ba ki kwa ya kata ka 10% lani ka scholarship ngampat ada na namar ka award ling ngampat yo akhirnya jam ka award pa jiyo udah sedang le kai tang sistem ta padan okay ka scholarship ngampat ada scholarship tu ngala yo tang ngampat li ada okay to